Kaseng kisamla jangka wei ni kiseng san perthe ke jelah kan ke tayo sa hisian kalalet yakran biang bat ki bor jangka Khasi Hills Autonomous District Council halor ke jingyo benta ki wei pat ki riulom na ki wei pat ke jelah kumbayo ki riulom na ke jelah Meghalaya. Sakawai pat ke jinglit ujor kan ke kenhuan kadai halor ke jingdon ki bar jelah ki bashim ya ke jat Khasi. Kene kaseng kadai ke khon hinyau trap National Awakening Movement KNAM Youth Wing kabahapo ke jalam jong Presiden Uba Thomas Pasa hak arpo artarik mentau benari saw arajar arpo kalalet yakendu yo shong kenor kaying dorbar jong ke Khasi Hills Autonomous District Council Uba Penyat Sing Sim. Hakane ke jing kendu kene ke kenhun kisamla jong ke seng KNAM kala ujor biang sasisin halo ke jing itu scheduled tribe ya ki riulum ki ban ki wei pat ki jala hakane ke jala Meghalaya hakabala ai bentalang ya baro ya ka hok riulum kum ya ki riulum ki banakane ke jala halor kene ka phang kene ka seng dang mentahi ke snem arjar arpo hau bena kalalangkon kaladap ujor teng seka KHEDC kum juru halor ke jing simjat Khasi uwei ubar jala lada haka khakandai spa prapuar pada ke district council ka baju ai tadi ya ka cerita certificate tu kapor kala isu certificate certificate u namun KHEDC ka phai sekali ke city jong MHA Government of India hakandai spa ni pusan hakaba atho sai kadar ba kidon ki buri ki bamde ki tribal ki yo ya ka tribal certificate nomor ba Swaban ai ka ST certificate claim verify ba ya ka identity ka jongki ba hak to ka city ka kandai spa ni pusan kada tho sai kadar ru ba where a person claims to belong to a scheduled caste or a scheduled tribe by birth it should verify that the person and his parents actually belong to the community claim ini dei bentai kongsan ba but akarin ka jengkran ba jongi ba penyai pada ila kular yang iba insim khia ba yang kamat khang ba kanton ke presiden kawai nang ne sakmat ini ki bamdei sisa kini ki scheduled tribe Khasi kimdei ban yo lat ban lemon ban simon ya ka jai Khasi tang nang benta ban mentoy ka nang nokor kamru ti kasim porton na du Januari hadu menta lang ipa ki brand dan ketuga jingya hiran ka porthai bro kawai na ka kelam covid tikala simpor nang to nangi kimi lenta ba ka por kam slam shu bat kumba i chairman i lakular ba in sa simkhia ba ki isi bat kin penmi no kham kolon ya ka rai jong ka de ka case tingi don ke jikerman ba kaleng council kin simkhia ba ya kane ka kam i sikentin kumba kaleng ni chairman i la pentim ba ki an ki wan hadin ma dang sian dang menta hende ka jai bunu ka jongi ra don ki spa snam tingi habut ya ka practice ka jongi Khasi te ni kerman ba ka kam ka nyat bet ina ni sakman